Ano ba ha? Oh, kuya. Lamig. Narang kuya gini ki di mabana ki advertisement. Balay sila penjenjar ya lagi. Papinjit kerpang ni kini. Like link bawah ke shillongadvertisement.com. Pinyo buat ki jimpen na. Bat ki berta ki shula. Link bawah ke shillongadvertisement.com. Oh, kumta mo? Bilay si Bon. Kawai ni kislam aji hikai ki kenarit kabalatip kum ka Child Development Center kabadan Hasnong Center Village New Jirang Riboy District kalshu sa asra no hadien balasa khanglat no yakilat jingirap kibawan ki kanhon tremon soba kibana sabar kari lani ka bujutip kum ka Foreign Investment kabawan lengba ka RMDP kabana du usnam arjar khadar laban kado ba yakani kislam aji hikai ka Child Development Center laseng ka na du usnam arjar khadar kabala penya da kabalang Presbyterian Center Village New Jirang harangkat bat kador Hakate ka snam las dang yakan ni islam kiladan handu kumba saus pangut EA ki khnarit kibala lai snam bat saus nam karta habayo benikren bot teman pesan osbal tangkiu bat ubolong ru kumu sodar snong jong center village New Jirang ulai thu ba ka jingdon jong kanik islam hagi por bamenswa kairap sibu ni khnarit kibalai bat saus nam karta khamtam kibawan ni kilong yeng kibodok hakaba ki yo jinghikai banang bat bantip kumnu ban chakri ya ki kamu blai bat kiwi di ki jinghikai kabakum ki khnarit ki don kam bantem ban siampang pa nakabenta ka jingba jingmiat hakalawe ki jongki lai thu baka daw hi ka baka balang kalahap ban persenge no ya katei ka silam ai jing kai kadai na mar ka jing sha khang lani sha persenge ban pen poi ki lat jingrap ki bawan na sabari na du stem arja khanyo lengba ki jingte ki kanon an ki baka sor padeng kalabu habai dei bat ban khang ni ki lat jingrap ki bawan na sabari sa ki balang kristan ki baper hakari India ya kan ni ka Child Development Center ka balong ka Foreign Investment ka ba ngiyo na ka kabawan lengba ka RMDP mensua na du snem arajar kat ar de kita ki spor nila enroll ki kena ki ba license sau snem kumtang la enroll ki kumba aspa ngut la enroll ki tai kena ba saudong na ki snong jongi ki la ya rung cerita de en resource banong ba kumba san rusnem e de hadin ba la change kar kum trekam jongi ki politician nadu na asokar Delhi laong ba la postpone no la ne cancel no ya ka FCRA jong ka RMDP ka ba one lemba kata ka foreign account jong ka Child Development Center den nak ta daw ba ka Child Development Center ni hab ban seng no namar ba ka pisa ka ba wan na ka foreign account kamla syupan koi siya ni ka time jongi mata kinong tray ru ni hapan senge no ka school jongi ru ni hapan senge no talong ka jing kedau ba ni ka yeng jongi ka sak kong dai te nagaliang jongi ka balang ila stom jemut ila ya perkhat nagawe ka por sa gawe pat ka por ni kwa pen im ya ni ka project ka bal mangi ila seng ke ila persyang ban register nagaliang ka balang ban yo ka FCRA ban yo ka foreign investment penre hadu mentang empat lah te nakliang jo balang hadu mentang ngidang yai perkhat kumnong yende ban pen embiang ye project ke limangi la seng ni ba long kalong usok krau ha ba jementoi kena te ngiu ni tang lai sau snem atau ba san rusnem e ke layak ni ke jementoi ke ba krau ba ni kena ki beyo kule antam bangi enroll ni kena baduk ki yo ba jementoi nak jingirap nak tiar kitar kiyo jingirap nak wei jingirap ba ka nakliang ka foreign kinong Christian na foreign ki ha ban poi sabi sini nakaliang jong kani ka committee jong ni ka Child Development Center ni ay ki jing hikai ka ba kom ka wei nakilat ba ki kena kinyo ya jing hikai kom ka tuition nang ta ka jing hikai ba kin tip ya ka niam ya Jesus Christ kum mong thao jong ki ke lengba jong ni ji kai ni ikai ki kum no bakin nang ban tho ban pule kum no bakin tip ya nong pen im jong ni Jesus Christ kita long ka phang ba ngi ikai ru ki kum no bakin nang ban ruai kum no bakin nang ban trekam kum no bakin nang ban keren ki wei pat ki jai ketin nilai ang ne da ni ka language ka balong ka English medium tak ada ni sim ni ki ada kom kai kani ke project ke ba nging la yo
kuring account bong ke kawan lengba ka we ka FCRA jong ka RMDP ka bangi ong ka Riboy Multipurpose Project RMDP te kani ka RMDP mensua ka don ka FCRA hadin pat kat ba kadang yai kani ka foreign account kani ka scheme kawan lengba jong kani ka RMDP bat hadin ba kani ka RMDP kamla syu ban renew ya ka FCRA jong ka ye kata ka register jong ka kut no den ma kata ka foreign investment jong iru kut no hanta den ma kata nimla syu ban penwan ye ketika scheme namar le se kala ngila ban ong ba nadu ka so ka jing nadu ka surkar jong modi kebala sya khang no ya ne ka FCRA le se kala ban long ba ki keng ba de ka jing tre jongi nak bentak ka commission den re nak liang jongi isngo ban ong ba ngi kwa i ban ba ka surkar kat bala lana long bala ban pli biang ban ailat biang jingi ban pli ya ne ka kanika school kum kanika project la dolong bala ban yo daga FCRA ka batmai kenang ba kanika project kan la ban ron biang sai sin